Kublai yapi baro ki parari be jonga. Man bangadon haka program man kibat. Ngas ngau kum bangadon lang kum si yeng bat pi baro. Kidon ki ei ki baret ki bang ya keren bat ya peliu jingmut ki ba ajing hika yengi. Kidon ki bas ngau tenat bat don teng ru ki ba penjau mensiam yengi. Henrei dei kini ki ba ai mensiam yengi bangin nang kumno ban im ke jingim ke bupura. Kata da ke baya keren ya peliu hakaman ki bat. Minta kasngi kadai kasngi ke bakadu jung ubnai kelalingkot arajar arpuwei. Hatu pies ngau kumas ngau manga bau kelalingkot ngas ngau udang syusdang dang menu bat klemla bas ngau tu uni ubnai ulakut. Kani kadai kata ke jingyat state jong kapor. Ngis ngau kumbadang ki kendiat sngi ngidang ya kublai markiliang hakas nem temai nangta ngiraki ka lori ka makar sankranti ka ponggal bihu bat ki weide haki binta ba per jong kari. Haka arfulai terik minta ubnai ngilaraki ya kelingku sngi jong unetaji Subhash Chandra Bose kum ka parakram diwas. Bat haka arfun rio terik ka Republic Day pat ngilaraki ya ka jingyat parit ka ba itenat bat ba ipu ipieng. Hadien ba presiden uladep a ya ka jingkren haka dorbar jong baro artili ki yeng dorbar thawan jong kari. Ka dorbar bang tingkaru kelas dang. Hapadang kini ki jingbun kam ngi yaap kemi lentiru ban yok ngau ya ka kerteng jong ki ban yok priang ya ki Padma Award. Kari kejunyau buram ki breu ki banok senyang saka bahakamiat jong ki para breu bat kumju ru ya ki tu ki bala ban kinjo saka thong jong ki jingjob hakanu makanu ka kam ka baper. Hakani kasnem pementaru na pedeng ki bayok pedang ya ki kusnam ru don ki breu ki belala ban le bha hakikam baper jong ki. Ki bala ban penkeladur ya ka jingim da ki kam jong ki bat ki bala yarap ru ban kintiu irat ya kari. Kani kadai kerukom bejule habajiet iki breu ki ban yok pedang ya ka Padma Award. Ki don bun ki breu ki bakari ne ka judge ben reu kam jukin mausu ya ki kam bakrau bat usinyang ubakilano na kebenta ki para breu ne kari. Kumta ngakentu yepi baro papidei bantip sapang jongki. Hauni ubnai ki don ru ki kubor bas ngotenat na kaliang ke jingyele kai kriket. Hakaba ka kinhon yele kai kriket jong kari jongi kalala ban kur jingjob haki jingyele kai ki belalong ha Australia. Wat hapedeng ki jingye babun bagi kendu ru. Hapedeng kani ke jingkemen ngila yoi baha ka arfun riu tarik pat kaladon ke jingle bom burom ya kalama jong kari. Kari India berok kuwai kes ngausi ya kani ke jingja. Ngidei haka jing sisa ban kemi lenti bat persang ban penlong ya kalawai jongi kabadap da ke jingkermen betemai. Haka senem beladep ngila peni ya ke bor jingla ban telakam ke jingslur. Menta ke senem ru tungin nang ya treistom bangin la ban weng ya ki jingye kenang bakari kenang kiu soprang. Para ribe e jongi da ke jing sedang jong kani ke senem betemai ke jingye kun jongi persya ya ke jingpang coronavirus kalal kenjo sisnem artan. Kumba ke jingye kun jongi ya ka klam corona kalalong ke nongmuna ya ke perthai. Kumtaru ke program jing aitika jongi kan long ke nuksa ya ke perthai. Minta keri India kadang penya ya ke program jing aitika ke bahek tam ha ke perthai. Pitip ke ei ke bakam pen ngosarong yengi kata kalong ke jing aitika jongi yakin nong chong sunong kala yat state bha ringkat bat ke program jing aitika. Tang hapo khatsan sengi ke India keladep aitika palat lai milian ngut ki breu ki badon ke benta bah khmat ha ke jing yakun persya ya ka klam COVID-19. Kat bakari Amerika ke barius pa kala simpor khat prasngi bat ke Britain lai pun rius ngi panle ya kini kejuk kakam. Paralok kadawai tika belasnahi ha India menta kam daisu tang kadak ka bapeni baka India kala ban penmi nalade ni yang halaki kejat henrei ke deiru ke jingburom yaladi. Uhimanshu Yadav na UP ulatho hakanamu app baka dawai tika belasnahi ha India kala wanra ya ke jingshania scam haka jingmut jing perkat jing kibriu. Ukirti ubana Madurai ulatho babon bha ki parlok jong u ki banabari
kila ai kublai ke India da ka bapa ki kerwo shau kila thoru baka jingyarap jong ke India ya ka perthai ha ka jingya kun ya jingpang corona kala nangken tie ka buram jong ka shajerong bat ki sngo buram sibun ya kani ke jing ai buram bat jingyero jong ki briu banabar ya ke India kala pen sngo sarong ya baro ki besngap ya ka program man ki bat ngaru ngayo pliang ya kum kini ki kerwo hakini ki sngi na ki presiden bat ki menteri rang badu jong kiri baper pila yo idang sien kumnu presiden jong ke Brazil ula ai kublai ke India link ba ke Twitter man la uwei pa uwei nong India us ngau sarong ye kani haka jaka ke bajengai ki hajar kilometer ki nong song snong jong ke wei ke snong pasa kindong ba jong ke perthei kila tip chapang kapang jong ke Ramayana kabala shon ba haka jingmut jong perkhat jong ki bat kata kadai ke jinglong kerpang jong ke lariti jongi paralok hakane ke program aitika pila yo ile si sakawei ke ere ke ai bat kata kalong bah ka por jong ka khimkhat ka India kalala ban ai jing shakri saka perthai kane ke dei namar ba ke India hakini kisngi kalala ban pendap penbiang hi naladi ya ki dawai desin bat ki dawai tika kat ba ke India kanang ya kiu haka bor jingla jongka kat taru kanangla ban shakri ya upara briu bat ke perthai ru kanang yo jingmentoi ki parari be jonga man la kapor haba pipa ye ki siti jongpi ne ki kerwo ne pi phone haka namu app ne haka mygov.in ngayo ya kalat ban tip iki jing perkhat jongpi ka wei na ki kerwo ka basion haka jingmut jonga kadai ka bana iprian ka pande arpulais nem karata isamla iba pentbit iladi haka Hindi literature bat iba syong basa hasiwan ka baha Bihar ka ba ito haka namu app ba isngo ya hab ha bat ka jing ai jingmut jonga ban let jingo khat santli ki jaka jingo kai ki badon hapo kari bat haka sitarik ukla lingkot kala mi ban let chakawei ka jaka kerpang kata ka jaka ka jingai kumba khat san kilometer na ka yeng jongka kadai ka yeng nong temen jong u Dr. Rajendra Prasad u presiden beningkong jongkari India ka priyanka kala tho bakani kadai ka sien beningkong ya ka ban tip sepang ki riu kraw jongkari hangta haka yeng ka priyanka kala lap ki kot blatho du Dr. Rajendra Prasad bat ki dur babun bayadai bat ka history kani ka jingle jong ka priyanka de shisha kan aimin siem yakiwei ru de paralok nadu umta ka snem ka India ka sedang ya ka jingrakhi jong ka jingdap nyopsan snem ka jingyo ya ka jingla luot ni ka amrit mahotsav kum hakani ka por ka dei ka babiang ban lejwat ya ki jaka haki shinong bat ki than jongi ki badon jingye dei bat ka jingim ki riu kraw ki bladon benta ha ka jingyele la luot paralok habang ya kren chapang ka jingyele la luot ngakwa ban ya thu ya ka wei ka jingken tho haka namu app blatho du Jairam Biplav na Munger ha Bihar chapang ka Tarapur martyrdom de ha ubnai rempang ka santarik siajar kendai spa laifu ar ladon chicken hun ki samla ri ki blasha penyap ha ki pareng tang namar bakia perta Vande Mataram bat Bharat mata ki je ngas ngau buram sibun na ka benta ka jingslur jong kini ki samla ngakwa ban ai kublai u Jairam Biplav ublai thu sepang kani ke jingja bakari kan tip henrei sngosi ba omsim layo baniatai bnia sepang kani parari be jonga ke jingye kun ban pinyo ya ke jingla luot kalalong ke jingele da ka borba haman la ka benta jongkari India haman la ka sorba ka snong bat ki kindong kin serot jongkari hakabala mi bun ki riuslur ki bala phala ke jingim na ka benta kari kalong ka badon kam na markata bangin pertu ki jingele jongki da ka bangi tho sapang jongki khnang bakini ki jingken mau kin yaine yasa hadu ki pateng bandangwan ngawer ye baro ki parari khamtami ki khun samla bakin tho sapang ki nongyele la lu jongkari bat ki jingja ki beidei bat ka jingyo ya ka jingla lu tho ye ki kot sapang ka juk jong ka jingele la lu ha ka jaka ni ka than jongpi minta haba ka India kan rakhi ka jingdap nyopsan snem ka jingyo la lu jongka ka jingtho jongpi
kan long ke jing ai burom ke bakraw ye ki riu slur ke jing le la luoj. La pelat pat ba ya ke wei ke program na ke benta ki nong thokot badang samla na ke benta ke jingdap nyopsan snem ke India. Kani ke penslur ye ki nong thokot badang lung na baro ke jilla bakin mi sekman banto AA sepang la ke jong kari. Ngidei ban a jing kershan ye kini ki samla badon sam. Kani kan pin mi iru ye ki nong yelam ki badon ka san perkhat bapura ki ban yelam ye kari haka lasai la chisngi. Ngaya weri ki samla jungi bakin ye simpenta hakani program bat ban pindon kam yala ka saptho. Ya ka jingtip ke baydei bat kani la ban yo na ka website jong katanat ka puli puti jong ka sorkar pedeng. Para ribe i jonga piatip khambha ka ei ka bakin nong sngap ki sngotenat hakaman kibat. Henrei ka ei ka banga sngotenat manga hakaman kibat kalong banga yo jingtip bat jinghikai sibun naka. Ladang ong hakawei ka rukom ngayo kalat ban pinyeso iladi bat kipat ba. Bandon ke jingkwa ban le na bentakari. Kini baro ki ai mensim sibun yanga bat ki pinsat bor yanga. Ngasngau tenat ban puli sepang kumno kayau dejur ha boyin Napali Hyderabad ka simkhia ban le ka baklatmu. Ngila juyo ibun sien bagi jur haki jakayau ki puut nes neuno nakanu makanu kadaw. Kini ki jur puut ki sapriang keleng bat penjabo bat pensma iutung ya ka rut kakiar barok saudong. Henrei ke yau dejur ha boyin Napali kalarai ban omdeisu ban bret pathari kini ki jur man lakas ngi. Ki brio ki badan benta hakane ka yau kilarai ban penmi boarding elektrik na kini ki juhur puun. Pim juyo sngau balak ban penmi boarding elektrik na ki juhur puun. Henrei kane kadai ka bor jong ka jinglap thamai. Menta kini ki juhur puun na ka yau haboi Napali kila kelalong ka spa ba. Lani kumban ong ka puut ka kelak siar. Man lakas ngi dan kumba sipauton ki juhur puut belalum hakawei ke karkhana. Bat man kas ngi ki pinmi sanspa unit ke boarding elektrik na ki juhur puut. Bat kumba laipo kilo ke biofuel. Dai kani ke boarding ke bala pinsya ya ka yau dejur. Bat ya ka biofuel pat la pindon kam haka kantin jong ka yau. Ka barwat panchayat jong ka Panchkula ha Haryana kala le kum kani hi ka kam. Kani ke panchayat ke Jumat ya ka jingbom don ne bombyang ka nala pintu ya ka jabo. Bat kumta ka jabo ka tuut keleng ke jaka bat pinsa priangi ki jingpang lai pujaj. Henrei ki brio jong ka sunong baruat kila rai pakin pin kelai kani ka jabo saka ka bamintoy. Kumta ka gram panchayat kala sedang ban jiare ka jabo ka wan tuut na sunong barok ka wei haka wei ke jaka. Bat ya kata ka on pendon kam de kinong rep da ka baring seki jaka rep jongki. Kani kala pelat ya ka sunong na ka jingjebo na ki jingpang Henrei kala ai pat ya ki pentor. Paralok ka nuksa halor kumno ban pinmi pisa da ka bayada ya ka Mariang. La ban yoi haka sunong tawang ka baha Arunachal Pradesh. Haki jaka luom jong ka Arunachal Pradesh la pinmi ya ka kot sada bla tip kum ka mon dhugu da ki spas nem menchua. Yakini ki kot sada la snana ka snap jong uwei ujingtung ubaki kot usugu sheng. Namar kata judon kam ban ot ne pom yaki dieng na ka benta ban sna ya ka kot sada. Nalor kata pendon kam chemical habasna yakini ka kot sada. Kumta kalong ka pasingan na ka benta ka Mariang bat ka jingkot jingkia ru kumju. Kaladon kapur bala shalan yakini ka kot sada sebari. Henrei habalawan ka jingstat teknologi pan pinmi sibun ka kot sada kani kerukom le umen barim kaladon hatimir jong ka jinghap ban khangno. Menta uwei uriu trei na ka benta ka bha kamiat ka imlang salang u gambu ula persang ban pinki imbyang yakani ka buchna kot sada umen barim ka balongru kalat aikam aijam yaki para riulum. Ngalayo i yak khubor na Kerala ka bala penlong yangi baro ban sngoto iki kamram jongi. Hakutayam Kerala la don uwei uriu rangba ubadon jingduna hakit kotmen u NS Pajapan u bamla ban yaj nakadaw ko jingpang yap siliang. Henrei kani kam simla pentut ya u ban pendep laka kamram ba ujule.
haki senam beladep hakaba ujulej sakapung vembanat usong hakalieng bat ukwai ki bilor bela bread hakapung. Haperkat ya kejingkrau perkat jongni urang ba. Ngiru ngidei ban no senyang nak benta ke jingkut jing suba. Hangnu habangila ban le da ka babut ya kenuksa jong urajapan. Para ribe e jonga pila yoi hakini ki kindiat sengi ya ki saungut ki pilot kentei ki bena India ki belanya ya ka lingsun klem sange na San Francisco sa Bangalore ka bakit palat arspa san pungut ki nongle jingle na India. Pila yoi ru ya ka parit aka arpun rio tarik ka sengi republic hakaba arngut ki officer kentei jong ka Indian Air Force kila tau ya ka history batemai. Lakalong hakanu-kanu ke bentaru, ke jingyesim benta jong ki kintei, ke nang yai kiyo. Henry, ngim kam yo apat ya kata hakinong kindong jong kari. Kumta, habang layoi ya ke kubur na Jabalpur, Madhya Pradesh, nga sngau bangadai ben yatu ya kani hakaman kibat. Ke kubur kalong, ke ba aimin simha, hakaba hakasinong Chijgaw, ha Jabalpur, katu kat ningut ki kintei, kilai 13 ngi hakawai ka karkhana dungkau bat habalawan ke jingpang corona haba ki kam ki jam kila sange elut kiru kilai kendu jing kila sedang bandu ya ka kamai keji henrei kimsim la binyau limni sange no kila rai ban sedang no la ka jong ka karkhana dungkau da ka bai sno ktilang baro ka karkhana dungkau hakaba kila trei kla terwa ban deno ya ki kor dungkau ru kawai na kini kilong keme, kamina rahang gadali, kala tahu ka kenhuan yarap ilade, da ka bapenya so ya barok kintei, barok kila ilum pisa, henrei namar badang duna ka pisa, kila siem da karam na ka bang, hapo ka Ajivika mission, bat kumta kila seng ya ka karkhana dungkau. Minta kia penya ya kani ka karkhana, bat tang haki kindiat por, kani ka karkhana, kala yonong kumbal lailak tingka. Da kani, kamina bat ki paralok ki temu ban siuno suaya karam haka bank bat nangta kinsa nang penhe ya ka kam jongki ki weiru kila ban but ya kani ka nuksa haka jing ya kun persya ya ki jing ki bami na ka jing kata ka klam corona para ribe jonga ladang akran Jepang ka Bundelkhand ki ki ba fikin mau ki tu ki badon jing sngotenat Jepang ka history kila ban penyeso ya ka bat karani Lakshmi Bai jong ka Jhansi hakajuk kapor kin don ru ki ba perkhat Jepang ka orcha ka ba itnat bat ba jai kin don ru ki ba kenmau ya ka jingshit bat ki wei ki jingja phla ki ba hakini ki sngi ki balong ki jing aimin siem bat ngi dei ban tip Jepang jongka dangshen hajansi la penlong ya ka strawberry festival hakaba ka gurlin chaula ka khun na Jhansi kelas dangrep ningkong halayeng bat nangta kala rep sahakilingka bat kalayo ya ka jingsngos kem ba yauni ujingtung la ban rep hajan siru lingba kani ka tamasa bun kinong rep bat kisamla kilayo mensiem ban sedang ya ka kam rep ya strawberry haki jaka balaj haki kerpong yeng jongki da ka jingyarap jongki bor technology kum kini jing persang la le ru haki wei ki benta jongkari strawberry ubolong umar ubolong bha haki jaka lum chisen menta lala ban repru haki jakas up jongka coach kani kala kentiu ya ka kamai jongki nongrap paralok ki jing persang kum ka strawberry festival omtang baka penpau ya ka mensiem jongka jing persang ban lap iki batemai henrei ka peniru ba kumnu ka kamrep kamriang jongka rijongi kala ban pendon kam ya ki teknologi batemai paralok ka sorkar kalong kabla simkia ban pentemai ya ka kamrep katkum ka juk menta bat kala simru ki maujam hakani kaliang bat kan yai trei na ka benta kani para ribe jonga ngapet ya ka video hakini ki kindiat sngi belala Jepang uwe nong airong na naya pingla ka nong kendong ha West Midnapur ka ba West Bengal uba ka kerteng jong kadai Sarmudin uni ubrieu ula penpau ke jingkmen haba ke jing airong jong Jepang ka Ramayana kalala bandi hadu arlak tengka kani kala penkemen ru ikinong chong snong haka snong jong hadien beladep pej yakani video
ngalakwa ban tip kambnia sapang jongka ngalayo jing tip sapang ke jing sedang ke babha ke baydei bat ke West Bengal bat ngakwa ban sam bat pi ka regional office jong Ministry of Tourism kelas dang ya ka Incredible India Weekend Getaway hakinong kindong jong ke West Bengal hakapas dang uni ubnai hangni kinong snajing sina dalaki kiti na West Midnapur Bankura Birbhum Purulia East Bardhaman ki pinlong ya ke jing ajing hikai ya ki nongwan jungok kai sapang ki kam snajing sina daki kiti bat ngalayo jing tip baka jingla di ya ki tiar bla snahi daki kiti haka Incredible India Weekend Getaway kalong ka ba aimin siembha ya ki nong snajing sina dalaki kiti ka Bhagyashree Sahu na Rourkela Odisha kadai ke Samla Puli Engineering Henry haki kindiat benai beladep kelas dang ban persang ya ke rukom airong jong ke pata citra bat kala tebit baha hakani pitip haai kala persang ban le yakini baro haki maujam ki bakala tam na kalinti ban le college kala penku yaki bat ka airong yakini ki mau haka rukom jong ke pata citra ka jupen lut por arkenta man lakasngi hakani ka kam hadien kala ais ngo baharu dakini ki mau yaki paralok hakapor badon ke jingkang dam kelas dangru ban airong iki bitor menta ka penlong iki jing ajing hikai hakakam airong haki kindiat sngi beladap haka jing rake ya kelingku sngi ka jong Netaji Subhash Chandra Bose ka Bhagyashree kala ai burom kerpang ya uni uriu kraw da ka ba airong kumlihi ha umau nga ai kublai ya ka na ka binta ka jing tres tom jong ka layathu ya nga sepang kum kanihi ke jatkam hakaba uwei u principal jong ka middle school hadumka ka bahajarkan ula airong iki kenro jong ka snong da ka batho iki dak tho pareng bat hindi khnang ban hikai iki kena nalor kata uda droru iki jing dro beper ki ba ai jing mentoy sibon iki kena jong ka snong nga ai kublai iki tu baro ki ba persang yakini ki kam parari be jonga hakari kabajengai deki 1000 kilometer na India ka Chile ka riti dustur jong kinong India kala suthet hang taru la slembha henrei ka wei ka bakam kerpang kadai ka jingpau nam jong ka yoga hakani kari pin sngotenat bantip bahasan Santiago ka nongba jong ka Chile kidon palat laipotli ki skul bahikai yoga ha Chile la jurakhiru ya ka International Yoga Day da ka jing songshit hakum kapor jong ka COVID-19 la juyai ban baka bor jing yada jong ka met kadai ban long ka baklan bat ka yoga kadai ka wei ka lat ka bala ban penklan habayo iya kani ka Kongres jong ka Chile kala plat ya ka resolution bat la penbana ba ya ka Sauterik unai weng an rakhi kum ka National Yoga Day hakari balai labu haka Sauterik unai weng namar kadai hakani kasngi hakasnem 6000 kendai spa nriu poar balaseng yakani ka Yoga Institute ka beningkong ha Chile da Jose Rafael Estrada kani ka jing penmana ka longru kum ka jing ai burom ya u Estrada kadon sakawai ka jing edai ka bas ngotenat bar ka yeng dorbar thau an jo ka Chile bar kata kalong wa Vice President jong ka Senate ka Chile ukerteng u Rabindranath Quinteros. Para ribe jonga u Dr. Swapnil Mantri jong ka Jalna Maharashtra bat u Pralat Raja Gopalan jong ka Palakat ha Kerala ula kerpat ha mygov.in bangadei ban kren halor ka jingsingan ha ki surok linti singkien ha ka man kibat. Kari jongi kadang rakhi ya ka Road Safety Month nadu khat praterik menta ubrai hadu khat nyoterik ubnai rempang. Ki jingja basngausi aki surok kidai ki kam bahab ban simkya omtang hakari jongi henrei haka perteihi barok kawai ha India menta ubriu simet ka kenhun ringkat bar ka sorkar kila simbun kilat kilinti ban yada na ki jingja basngausi haki surok ngidai namar kata ban simben talang hakini ki jing persang ban pelat ya ka jing imbriu na ka jingma paralok nganget kila juyoi ki jing tho haba pia lingba ki surok baka Border Road Organization ka tho this is a history not a runway lane
Be Mr. Late than late Mr. Kini ki jing tho kilong ki ba ai jing min toy sibun na ka benta ban penchai ki pat ba bakin nya pikir ya ki kali ha ki surok. Minta pila ban pa ki ba kum kita ki jat jing tho ha ka mygov.in. Ngila ban pendon kam ya ki ha ka ni ka benai jing rakhi ya ka jinglong singan ha ki surok linti singkien. Ha ba kren chapang ka ni ngakwa ban ya kren ya ka wei ka kerwo balapa da ka aparna na Kolkata ha ka namo app. Kaba ong yang mengan kren halor ka fast tag program. Ka aparna ka yatu ba ka rukom lek jinglek kala kala da ka jing pendon kam ya ka fast tag namar kala pelat na ka jing bampor na ka basange aki kerdop siu kajana bat na ka basiu pisa. Ka aparna ka kren ya ka badai. Min suangi penlut nyau haduk praminit ban yeng aki kerdop siu kajana. Henrei hadin bala penteri kam yaki fast tag kala penduna sisa ya ka por. Laken bagi beriu jong kari kin yo ban penlang kumba arpuwe hajar kelur tingka nakani. Nakataka daw ngisa ong ka penlang ya ka pisa bat pelaj na ka jing bampor. Ngakentu ya pi baro bapin but ya ki jing beta sumar ya lade bat pelaj imru ya ki wei. Para ribe i jonga kumba don ka jing ong ba isijau i i pendap ya ukiu. Kumtaru iwei ikam barit jongi ila ban weng ya ka jing e. Namar kata ki jing temu ki bengila sedang haka arhajar arpuwei ki deiban long ki bependap pura dangi baro. Kumta tungin ni tereilang ban penlong ya kani kesnem ka badondor. Nang yai pa i ki jing tho bat jing ai jing mut jong pi. Ngin saya kendu biang hau benai ban wan. Kublai ngin saya sembiang.